Ka jinge kop khwai do kha kablap niai de ima perit lengdo kajaka kalong hanong jingi lumtrep kapung yo iba ebormi kabahap ha West Jainti Hills district ka tarif kan khwai kalong ka arp sautrik benai khandai arajar arpoar ka porun khwai kalong nadu khandai bije men step hadu ka arp je chiteng no phaisngi ka dor jugut ket khwai kalong lai hajar shir wiang wei khwai ka ba pen sngutna tak tak sngi na maria ki price wei hadu shphongut kin ai da kakali wei gamot kin ai da kakali brand new Alto 800 bat kapisa san hajar sanspa uba ar kali brand new Alto 800 san hajar kapisa nang ta balairu brand new Alto 800 ringkat kapisa 1,000 sanspa uba sau brand new Alto 800 plus 1,000 kapisa uba sanru brand new Alto 800 ringkat kapisa 1,000 sanspa uban riuru brand new Alto 800 bat kapisa 1,000 bat uban nyauru brand new Alto 800 ringkat kapisa 1,000 sanspa uban praru brand new Alto 800 ringkat kapisa 1,000 bat ukandairu Alto 800 brand new 1,000 sanspa ringkat kapisa brand new Alto 800 ringkat kapisa 1,000 gyobai shpau katba ya uba katwei en aida kapisa shilak uba khat ar shilak uba khat lai san pho hajar uba khat sau lai pho hajar uba khat san ar pho hajar na lor kita dangdon susu saki consolation price wei hadu ar pho kinyo mar si pho hajar nagbenta ki consolation price na lor ki dok harim entat mai sa khat riu quintal ha ka khat pratrik benai khandai ar hajar ar pho ar ha ka por si pho baje step ki kendon kilong ni ya urawan ubawan bu jaka nadu ka ar pulai tarik benai khandai ar hajar ar par tang sudah bu jaka uhab ban mi no tang ki volunteer kinyo ban ne hakapung kabar omsha ban bu jaka tang ya kito ki balade ban thet tiket ka jingjingai kan long khat saun chi na wei urawan kabalai kagalap kino ki badi jingdi bu ai en fine arpo hajar ki an ki kendon kin long bek tik kum chakiwei ki competition en ben kwai sautali ki pung ladadon ki ba yo kali kim kwa ban sim da kakali kila ban sim da kapisa ha kajaka kakali ha kador lailak arpo hajar omsha ya kiba nabar sinong bandi kino jajing di right no na kijingbam khwai nikitiar khwai endi tiket lupa haka ar fly tarik benai khandai ar hajar ar ar kapor ar baje tilada fikwa ban tip company asusu phila ban call hi dalade hakini ki number tinagale ang channel ka kitbox ki ruang fi ki prolog kinong khwai haka tsni pilong ki nong job khulai sibun